ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ong da ipi se bas ngodon buram Samana patat panong arngon nong pi tatela Kani re jing pentip ba ngin pen I ba biang ya ka film jongi ka thong yonga kten penar kum churu ha kten khasi in pelaj ha ka khat new tering kani ka sngi Friday ka banwan te ikerpat de phi bepin sing ba banwan ban Krishan biang ini namar ba hakaching sha ka dai ka second screening jong ka ka film jongi Andre namar ba kala bun palat ka jinglut haka production ya ka te ngidang don kam ban penmi biang khnang ba ngin la ban recover ya ka ka bangil pelut te lang ba ka jing Krishan jong phi la singi ngin la ban posh ka ta ka thong Hoi kibun ki perlok ki ba kadai lang ba ka surjong ki audience hi ba ki ong ba ki kwa ban pej biang ya ka film namar ba last time ni la yo potang artayo ban pni de I want to break free Tigelen Ich nak sol tu kenai me kamu jet ni turun ngam tes ne Pai me riam na ta chau chau na Tangui kita tu kriau Wat ki bala ru ki dang kwa ban pej biang sa sisen namar ni la sha khangdam ar snem tama te la kwa hi ban yo biang ki film jantia tharaim don film jantia shu ba mi hadin ba la de lockdown ngayang ni siti ucem ngai pa haperdi ichai nang Cirup Wekerku Kerda Ukun rat Nedrong Aku tuh kepol hoi la bun ba ki ba ong bakin one and then ngila sedang hiban le publicity ru ba ngin pen I biang film adu try jong ka cinema hall ru la yarap ingi ha ka ba ban pen biang ha tu ka book my show anol te ka ba je hang tu ka ndala poi ha ka film jongi cha lockdown biang te mentaru kila bun ki perlok ke bala ong ban penbu tiket iki bakin wan Krishan Kenmu tentang ayak itu kismi Wanga wakadu armut dan hi Ya kendek kidir kai danda Pumio meling Hai cing im yang kumanga ong biang mene ba ka film ngila penlut bun ba te nisem jing ba ban recover biang tang sisin screen te kampat biang namar ba ka tax ru ka he bang happen siu last time ni yo collection kumba khat saulak tang ba hap ya divide no marketing baru try jong ka cinema hall so nisem jing ba ban recover namar ka total jongi ka ngi pulut ha ka thong yang ka dai kumba khan riulak te kam pat poi she ru te ngi ban se ban I biang se sen pat kum ju nga kerpat ege perlok bakin wan bakin support yang ngi knang bangin dang la shu ban entertain chakman ban yai pen mi be ege film Dang hani siang tua Wama yas karai pa Thôi tu Jangan kata dengar yang melun Oh Thau yang parang kalau kajak Raf tanda nang laki kuen bejura
Ngati ba mne? Thọ itu I love you ham kena bro Oh. Thọ train one the sky is blue I love you Ti huk lau aja kan rio bagi sang ban shoot dia kan ka film ko thong yung nga ti ka film ko thong yung nga pan ngadai ngadon ka benta ka balong ko mi para jong ka Regina para jong ki jong actress kan Kogi Kita balik Kita maling isi Api pemilihan you Kelana mengadon ke jengang nut. Ban perempuan yang mesya katong. Jeng me. Naman perempuan syai rum. Dia lai me. Penyu dia tidur keman me. Tadang apa yang kau ibu sisir? Sudah ada di Thailand. PE ka film ka kerteng ka thong yung nga ti tang na ka jing kerteng lu pilas mu thu ba ka dei phang ka thong ti kini ka film ka crunch phang ka ta hi ka bala da phidon ka jing ulong ka jing tharang jong phi ya kanu hapo ka hapo ka jing im jong phi dependent ka ta ka determination ban poisha ka thong ti ka ta hi ka kini phang ni ka film ti nga kerpat iki brio jongi bakinya sedang mat di khasi nu penaru bakinya one page ya kini ka film ada phil ada one page nya ada film 4 yo page ka scene ka beningkong ru the one page ya kini ka film nama ba pinyo hi kata ka lesson mo nama la pen wando ya kini ka film hakum ta ru kamba ba pinyo ka lesson kenya ka habakut jong ka film tinga karpat kenya ki pat ba bakin sngobha ben one page ya kini ka film ba pinyo ya ka lesson ya kini benta ka film Duh, pamit ikut. Upukut bebar. Hakanang remyo Iuiskan Duhan Moy Patu Kulem Kawir ko ka first kasi ka first jantia musical film it's one of its kind pinsa yo hi yaki lessons pinsa yo hi ki lessons lu I would urge ken yaki pet ba bakin one page biang la da fil one page mal baki bun ki pet ba ki bala da page ka film lu kidang wat hi po YouTube channel yo pipin mi yo ka production ka jong pi kan pen mi iwe RC na po ka po YouTube no mal baki bun hi ki comments ke bang yo la ju yo i ken tin ki ba sharom sineng lu ki bun ki pet ba ki ba kili yang ki kili kong simi ba lenu pin i bang ka film te mentang la pin i bang ni ka film hadin bang la yo ka permission na man la khoi ni ba la khoi ka covid tang ba la duna ka kam ki agar part iki pai bakin semua bahaban wan pen katahi Porwa dalai waman arsi Saki hana haikan motam den Sachi sengkwa oman nukana Acai porna chwa Kau ceduk toya